Hakasngi SAITJAIN jong KATEI MLA ke South SHILLONG constituency uba Sanbor Shullai ula Plie ya ki Artylli ki Surok ki badan SHNONG lower Lumparing hakati kasngi la dan lang ki RANGBAH dong jong SHNONG Lumparing ki OPHISAR ke TNAT PWD roads ki NONGSHONG RYNGKAT KIWEI de Habakran na kate kajing lang uba Sanbor Shullai ula penpau ya kajing sungu jong ya ki longying ki bala ais ngubhai ka jaka jong ki shaka SHNONG khnang ba on la banshna ya ki te ki Surok SHNONG hapo ka dong luwa Lumparing ula ong ru bakani kajing le asbun mensim ka jong ki NONGSHONG SHNONG ka Lumparing ka deiru banlong ka nuksai KIWEI ru ki dong hakasor SHILLONG Haka baya day bat kajing ay kerteng ya KAWEI na ki Surok haki thain laban ya ka bala ay ka kerteng utay MLA uba Sanbor Shullai ulayat ho baka day kajing ay buram ka jong upat ba ka thain yu bat ula pensyai ru ba kamshim lalong ka basuk yu ban penurlong ya kajing kwa upat ba haka ba kila yay up la saw pusan snem ban yo ya KATEI ka Surok Hitip ki pipilai tre kam sorkar hang ki long he long hangi dan hang ni babut ki long pi kong Roma ki yung ikatres ki babut piatip kumno ki ya ki fight bon teli ki fight ki dia na planning for finance ka dia po pludi kan na chidu ka level jong minister in charge pludi chidu chief minister but banyo sanction ye ki kapli basuk jun kinong persya jonga ba persya ya nga yang ka Surok wan Plie wai kerteng da kerteng la jong nam ka de pisah sarkar kam de ka jogu ho kadai kam de ka pisah jong jong bakar modai kam de ka pisah jong upai ba kadai kan juga ka pisah jong sarkar tengah ngabu jing kli ki ke ngabu jing kli ki pat kat kum report ki tor parsong mo pikin song kin nongkit kam song sports club ki ta ki on bala sau pusan sedem ngila dawa ngila persang bani on Surok balai bat ka sarkar ka klem ay ki sausan sedem mencua ngabu jing kli se hanta te balai ban lawan da uba Sanbor ban iba hamlet bom ko ayang belai por mengia Plie mau nore me ka indoor stadium jaga laban sport club ka cakap ba ha ba he nga kumu presiden joka mana laban sport club imdon coba ni la song bom ko ba doar belai por mengia bu mau nore iba baron sim gus ke 3i report ba ka klub kalalut saupu prahajar ban ai buki ban ai rendia ban ai ja ai launch ai wik minister kilawan kilale saupu santli kisdem yang lu tang kepisah saupu prahajar ai rumio chulut tang bai tit buki da lawan jogu bat sini aklem lut layo agi nur stadium ibah hamlet yang ngumta